Kajing slay kiwa kiksai kajing dap kelengi jaka menta kasngi kalalong kabajur bha na kadaw kajing hapus lap na dudang step hadu menta klem sange kajing peteng jong uslap balapan slay ya kiwa kilenti kisingkin khamtam kajing dap wat ki ying breu hagi katto katne ki jaka kalapan selang ya upai ba katkum nagi kubor layu jingtep ba kelengi jaka kum chajaingtia chawes khasihil southwest khasihil katto katne ki benta jong kanong ba shlong ki khapsor kum hamorin keneng bat kiwe layu i ba ka kalatap lum ya ka surok ba bat ki ying breu nagaliang umentri ubadi pe ya kamariang ukarmen shela lengba ga jingtho ula mahami ki paiba nongsang snong ga jela banlong ki ba fikir banlai na kino ki jingchia basangsi